ki para bangit be baro ki balong ki riu dekat jang kebalang na kebalang Presbyterian Mauro bat ki bani ki wei pat ki balang ki bala bandon rengkat bat ngi ai ku ble phi ka kerteng ka bakor dor tam ka jang utrai bat unong penem jangi uji sokres hakini ka sngi ka bangi rakhe ya ka sakramen ka jing khwai utrai ka balong ka sngi utrai ka bakhat do jang du snem arajar at huwei pini i ka jing pen phere ka rukom shong kata kalong namar ka jing jinsur jong ki kendon jong ka sarkar hapadeng kani ka jing pangklam ten rei kitu ki kendon jong ka jing deng mas bat ki sanitizer bat ki wei te ki yai ne bat ngi yai karpat bat pin soba ban buram iki to bleun kur khui ngi kani ka por ngi ne pandem akhmat jong ble ka jing duai au ble buk pau jong i babeneng ngiwan ban mani ban syakri ban pendon buram ka kerteng ka bakhoi ki jong me hagani ka yeng ka bangila yatai ban yaselok langkum ki para bangit jong ka balang bat ka balawan ban pen ketang da ka bor jong ka presbytery ban ngiwan ka ni ka por ban wat ka khmat ka jong me bat ka jindon dekat ka jong me hagani ka ji seng ka jongi to kur khoi ngi da ka jindon dekat ka jong me bat da ka jingalam ka jong me ngi pa ni kini baro bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jeng Yesus Kristus. Amen. Ngini syakri au blay ngini ruai ke jing ruai ke ba saupo ar. Saupo ar. Bat hadien ke ni ngakerpat ya itemen besan jongi, temen besan PS Karnayor, bain sngau ba ban yalamingi haga jing pule na kaktien ke jong blay bat haga jing duai. Meet ba khoj, meet ba jar dum teliu ka syai kedar. Tang hang tai hakabaki ap yai khun lung blasop blatap bayok thia suk kenjai ka jing ruai ka basau pu ar Med bakut med bajar dom tleu kashaik dar tang hang tai hai kam ki am ya ikon long blasom blata Kenjai Bayot Yasu Kenjai Med Bakut Med Bajar Dom Kapet Kashai Pa Snow angel kirai Hallelujah buram yutrai Praise nong penem laka Praise nong penem laka Med bakut, med bajai jai, ten koklor ai jing shai, make a rest on a remingi, gatem king o yus jongi grace nong penem laka grace nong penem laka med bakut med bajai jai jing shai lam bat ki
nong penim laka Res nong penim laka Aswa menginyo banai akmat jong play ke jing duai agane ko por insya skor ya ki katu ani ki benta jong jing sisa na ka tien ko khoj ko jong play ki be de ba kane ko por an puli na ka kitab Isaya Gospel Matthias nata Gospel Yohanes bat na ka sti sha ki Korean ke benengkong kaktien ke jong blai ka ong kumni laban ben yu penban ula penret iladi bad simlaang yala kesentur kum ikon lang brod balelam sekejing peniap bad kum kalang brod ke besngap jar khamat kinong ot snyu jongka shisha simlaang la kesentur daga ban ben bad kejing bisar la simno yu Desh phang kajing im jongu uei bala perkhat bala ot no yu nakari ki ba im namar kerengkang upai lang jonga la syo yu bagi la penlong ya kajing tiap jongu bat ki boman lem badu bal reus pa ro ha kajing yap jongu la simla le jubor lemne simla don ka boj pon ha ka sentur jongu Tekat bagi dang yabam jisu la shim yokpu baunda ulangu la kedia bola ai la kisenran ula ong to shim to bam uni ulong kamet jonga anda ula shim ya ka kuriro ba ulangu ula ai haki uda ong to di nakane pi baro nabakani kalong kasnam jonga kaba ka jong ka jutang ka batmai ya kaba onsa penmi no nak bantai ka babon ya kaban map ya kipop ngaong ru hapi bangan di isu nadu menta nakani ko umso udingwan tad onda kata kesengi ke bangan di thamai ka lembat pi ha kahima ukpa jonga Uno ru babam ya kedok jonga bad wadi ya kesenam jonga udon ke jing imbom jukot bad nga ngan penmi pad yu ha kesengi ke bakhado na bakadok jonga kalong da sisa ke jingbam bad kesenam jonga kalong da sisa ke jingdi jar babam ya kedok jonga bad wadi ya kesenam jonga uyai sa hanga bad manga hau kumbau kupa uba im ulapha yanga bad ngaru nga im daw tau kupa kum tau tau babam yang unyo im ken danga une ulang tau kupu belawan hiar na beneng kum baki kpa jong pi kele bam baki yapno jar babam yunu kupu unyo im bom jukot nabakum ta unu ru babam yunu kupu lane ubadi yakne ko kuri utrai klem borom ken unlong ubarem nagajong kata kamet berkesnam utrai ndre to ai bau breu unyet yeladi ada kumta to ai bu unbam nau to kupu ber undi nagta kuri namaru tau babam berbadi ubam baudi kejing perem yeladi lada da bishar bha ya kata kamet utrai ublen kurku yingi lang bagi jing pule bagi jing saskor nagane keten ko bakhoi ke jong blai to nya pendam khmat jong blai ke jing duai to nya duai kokpa jongi ubah beneng long ke bakhoi ke kateng jome wan ke hima jome long ke mon jome haka khandau kumbah beneng ko burom ke jingu ba ke jingaro barong ya isme krat be namar bamal penyo hangi kum kireu khot jong ka balang bat yo pai lang jome trai ya kane ka por bai kane ka sngi ka krau ka kentang ha ka banginyo bandon ka yeng ka kentang ka jome ban sakri ban yaro
ban penuan burom bakam tam benginyo menyeslok ban me hakijing jar jong kejing ade kejong ismet lembat me blebi nyaingo ye metrai kat ni melakren ye kiri rukhot jong kabalang bakila ban ino sipor ye kejing ade jong ki bat kane ka perthai bakila ban ino sipor ye joron kam jong kado baro babakin wana ka yeng ka bakantang ka jome kam tam ha ka bakum kane ka sengi ha ka bakin sayo bani shimanta na ka jing sha sitom ba ka jing yap ka jome ko trai ka balong ka dorba ka ba malasiyo na ka banta bar prim ai yang aba yang iwei piwei ka badan ha kane ka por blai ba ye ngai scam ba mela pasiao mela kren dalau jong men sim ko trai iki khôn ki ba ye ki jome ba ki nom sngo thaj ba ki nom song hala ki jong ki yeng ki sem nei ki sngo thu ye ka jing ko dor ka ba krau ba ki nyo ban wan ka yeng ka ba kantang ka jome hakmat ka mi ka ba kantang ka jome ban yo ban shim banta na kita ki nyam ki rukom ki ba malabo hala ka jong ka balang blai bi ye ngiruai khmat jome ma ta ka ne ko por yarap ingi wei pi wei ko trai Habang idon haga yeng ka bakantang ka jome kam tama ka bakum kani ka klemat ko karabi habang yeng habang isyong khmat ka me ka bakantang ka jome yarab ngi wei pe ko karabi bingila ban sngo thu ko trai bangi syong khmat ka me ya ka ba me yo ban sam ye ki jing bam ki bakan jaman sim na ka ka jingem ka jungi wei pi wei ko trai barabang sayo ban mino na ka yeng ka bakantang ka jome inyo ban mat ye ki jing bam ki jome ki ba me ai na kamata ka jing em ka jongi blai ba ye nyai ngu ye me trai namar ki jing dorang kat ka jome lam ngi lum ba ka ni ka snem barok ko we o trai ga don ka bun ka por ki bangila di ban du no ban sakri ye me namar ki ni ki jing jia ki ba don na ka ni ka perthai namar ki ni ki ba don saudong jong ka jing em ka jongi ndai trai ngim simla du jing kermen ko karat bi Bai malapli plat kalat ingi atrai benginyo ya kene kesengi ha ka bengi siyo beni shimenta na kami ka kentang ka jome ka balong ka niam ka rukom ka kentang ka ba malabu hala ka jong ka balang ha ka ba atrai jisu bi malakren sai malakren sena ko trai bau tau ba bam ya ka do jonga baru badi ya ka snam jonga unyo ya ka jingim bam jukot ablai bi ha bengi don na hukum ka ni ka por Irap ingi benginyo sngowi kita kiju ki kentien kiba me keren hangi wei pi wei ni wana kene kapor ko trabi ban bam yau pu balong kadak jong ka met ke jome ni wan bandi ya ko khuri ka balong kadak jong ka snam ke jome ya ka ba mer penmi na ka menta ya ka ban sudap ya ka ram ka pop ko jongi ko trai blai bi ngi dua nomor kata yeslok jar lemen ngi wei pi wei ngur khot jong ka balang Bengin sngo thu trabi ba me don pedang jongi kane kapor ba me sam ngi ke jingbam ke kan jamin sim blai bi nga dua ya khmat jome kane kapor ker khu ngi baro lang kum ke ru khot atrabi yarap ngi bengin klat sipor ke jong kane kapor thai yarap ngi atrai bengin klat sipor ke jonon kam jong kado nda yarap ngi atrai kane kapor ba ki khmat ki kan jamin sim ngi don hakata ka kamra ka baneng ha Jerusalem Blai bi irap nomor kata kerabi bengi ngi i me ko trai ba mi yang pedeng jong ye kane kapor ya ka ban sam yau kupu bari ka khudi ko trai bar bangina trai jisu bi ban mat ya ka jing thau thmai ya ka bor ka jome ka jing em ka chungi kerabi nga dua ya khmat jome tai bi nong ko ker khu ngi wei pi wei kane kapor trai ba kham tam ngi dua ru na ka ban tau pastor sakri jome bari ban pendap ye kane ka kam ka kentang Terabi ke bama melaban syat ayu. Terabi long tong beriu betelat terabi. Wadap tang na kijing duna. Na ya pedeng jong kita ke baro. Melakot ya lo jong sekriban pendap. Ya kan yam kerukom ke bama labu hala ke jong kapalang. Ngiduai bama kerku yu. Bama kubor yu ko terabi. Baki ai ke kijing pendap kijungu. Kinlong da kijing kerku kijong me. Pada bangi baro ngi sayok benta ko terai. Ngin sngotu ko terabi. Ya kijing kodor. Jong ka dorba ka snam ka jome ka ba mal penluet ba mal thai halum kal bari duai nang mata ki sakri ki jome ro ki ben basan ben sayo menishim menta an sam
Atarabi na ukpu na ka kuri lorang kat bekiru trai ngilong tang ki brio ki batelot pedang jong babun ki jing telot ki jing suai ki jing duna jong jing im atrai rap ngiro bangila ban le ikani da ka jing sngoto bangi pen ko ngo yalade ha ka mon ka bakhoj ka jome kerku yang iwe pi we trai bagane ga de ka sngi atarabi be ka sakramen ka bakhadu jong ne ka snem tarabi ai bagane kan long atarabi ha ka bangi nginyo ban kot je mot thmai ta manane nang ni shakman abangin sa jam shagane ka snem ka bathmai a trai bi bangin kot jimot ban yai pen thmai la ka jong jing im ka jong ina ko ka por shui pan kham tam ban pen thmai ya ka jing adai ka jong shimat lambat me kerku ya kane ka por kerku ik benta baro bangin yo ban pendam kerku ya lo jong pai lang ko trai badon ka ne ka por yin mi nang ne ko blai bi ki brio ki brio mat ya ka jing kerku bagin jaman sim ki jong me ngai ti ka ne ka por bagi kijing syakri bagi kebenta baro hakik sangti bagi jalam ke jong mensim jong me patur pendap ingi UAP way di kijing kerku ke bab hatam ke jong me sengawa blai ke bangu jong ke nong pop ke bejat ke baram glad no ablai ke jing terat ke jing suai jong ke im ke jong i ma mesyam na kuai ke por kuai pan na bai kini baro ngingu idam ni pan kertang ke jong utrai bu nong pen be i jong Jesus Christ nado menta sudu ki bom ju kotro. Amen. Ngi penpau ko jing songo ye temen besan jongi temen besan PS Karnayor ibala pendep e ka benta ka ba ka balang kala shane hi ke jing puli na ka htien ke jong blai pat ke jing duai u blai to nang kur khui ke jing shakri ke jong phi ngi so kemen shi ka dei ba ka khubor kala poi shafi ki para ro du khat baro ba hakani ka sngi utrai ka ba khaddo jong snem arjar arpuwei hakani ke jing seng sakramen ke jing khwai utrai nginum long shu arsin kata ha kapor khat arbje bara kapor laibeje naga benta ke jing seng yeng ke dong ke bashaneng bat ke dong ke basharum hendrai babaro ngini awan lang shisen wan hakani kapor shibeje mensngi kadau kalong ba ka sarkar kala penjen sur yeki kendon shapang ke jing yalang ki bakum kine bat ka ba ar pat kalong namar wingi don kawai ke kam juga balang ke ba ladep ban penbena lupa menin arsin ban kata kalong ka general committee jongki riu dekot jong ka balang hadian balawai kini ke jinga seng sakramen ngi priang sobhaya phi ki riu dekot jong ka balang presbyterian mauro ki temen besan be jongi dekot committee balang ki long keme ki long kpa ki parlok samla ngi priang sobharu ya ki para riu dekot ki bom don kerteng bat ka balang mauro ndrei ki baju don rengkat bat ngi nakapor sakapor pada ni kaliang ngi sngo buram ya ke jing dorkat ke joi temen besan Dr. KK Marbanyang naka balang presbyterian mausen ram ndrei besong ibasa hang ni ke snong mauro hi ibala ban don rengkat bat ngi ke ni kapor iwei ni temen besan jongi temen besan EW Kharsano ibalong secretary jong ka balang idang don ya ke jing Sumar Hospital tang bai la kham khlan ban ngi kermen in sayo ban mi shen ha ka jing bamla jong i bandon ban yarap ha ka jing sam bat ka jing shakri ha ka nika porno phaisngi ngi sngo burom be temen besan Dr. KK Marbanyang baila ban yarap lem ha ka nika benta ngi pedang sobha kerpang ya gitu ki bangi dang sudah pedang riu dekot men ha ka nika arpu arterik ka jan miet balang ngi pedang sobha phi sha ka jing slok riu dekot bat ma phiru phila bani shim mata shibet ha ka general committee chongkiri dekot ngini batengi ke jing shakri ke jing yo blai ke jing ruai ka ba shispa prapulai bar hadien kata ngin seyo snoi ko khubor na ka htien ke jong blai ka snam bla tuoj na ding phana ki orta ba kin mau la jiunom yo bat yayatho kamdu kadau ban kin mau ke jing ruai ke ba shispa prapulai
As nam la tôi na ding po na ki ataba ken mau la jiu nom yo ban ya tu kam du ka dau ban ken mau dau ba ki jing ya robo nen ka teng khôi o ken ran ya ka ne don doi ta ra bun yo kon ba reus ngau ten na i jor ba krau kas nam ukhu ot ban em o ben reu shak le ki jeng tem serap le ching reu ya ki la aduki arda bom la nyo la snow bareu tang shibin mi jing pala jing yap godem bai kash ko ban kende jing kor kaku na om la long ka jing can you nom ya ki hajar artalang nang bangkak ten kaburo kapang pedeng jong kubur ka bangin yo snow ka ni ka por ka long ka jing no man sim u prophet Elijah ka jing no man sim u prophet Elijah bat ka nongrem na ka khtin ka jong blai ka long ka kitab ka banung kong gisim ka lanong ka bakhat khandai ki khot iwei hadu khat lai iwei sim khat khandai iwei hadu khat lai ngan pule na ka benta ka ni ka por tang na do ka khot ka banung kong hadu ka bapra Tiu Ahab ule thu ya ka Jezebel ya baro ka bau Elijah ulale bar kum nuru bau la penyap ikinong ya thu lupa baro da ka wait lam da kum ta ka Jezebel kala pha nog lam ktien shu Elijah kada ong to ki blaikin le kum ta yanga bat palat ru ladangan om penlong hamar kani ka por la shai ya ka jing im jong me kum ka jing im jong uwei ni kita te habol yo I ya kata u Elijah ule yeng judge bat ula pet no namar la ka jing im barula poi shabir sheba kabadei yaga juda barula ino yalau shakri hangta henrei uhi ula lechis ngilanti shakari klau te habaula poi ula shongapo uding ratam bat ula duai naga benta yala di baun yapno ula ongru kalabiang kata menta atrai to shimno ega jing im jonga nabangamlong khambha baniki kpa jonga te ula thia barula yo thia hapo uding ratam te khmiu angel ula khta yo barula ong yo khijat batobam bar habaula khmi te khmi ladon hajan ka khli jong ukpu bala shat hau rengading bat shiklong ko te habaula bam ladi ula thia no pan te angel utrai lawan sashisin barula khta yo ula ongru khijat batobam namar ka jinglet ka jingai e yame
kijot batobam namar ka jinglet ka jingai yame te haba ula kie ula bam ula di bat ula yat haka bor kata ka jingbam saupau sngi bat saupau miet hadu uhorep ulum ublay kani ka kubor ka banga kren kani ka sngi kalong ka banga la kren ha bon ki long yeng long sem ki bangi julet ban ai sakramen na thrai phi tiplut bagi don kita gireu dekat ki ba la temen ki ba mla so ban kirs ke yeng ke jong blay lani ki badon apa deng ke jing shitom ke bajur ke bangi julet ban ai sakramen bat bon sin nga jukren na kani ka benta iwei gis im kalenong ka bakhat khandai kamlong thamai shu ye ki paranong sharai badi ki katto kani ki dekat komiti balang andre kani ko khubor kalong thamai nganget na ka benta jong phi u Elijah udon kata ka jingno mensim ke bajur kabaka ketien pareng ki ong ka depression kamdei tangka jingrit mensim lani ka timidity henrei kadei ka jingno mensim ka jingno yan ka mensim ka depression kamdei ru ka jingtolot mensim kabaki ong ka ketien pareng spiritually weak henrei kadei ka jing hiar ka mensim ka jing hiar shadu satabian kabaki khot kata ka depression u Elijah udah nong itu lupa ba pau nam tam uba don bor ba ubala pensle radba banle iki kamba ba kraw la don ke jinkli uno u prophet uba kraw tam ke jubab jong phi ke de ban long u Elijah tongin bu nengkong yu jisu ku mu prophet ubala wan na ublay tama ka kerdan ju kolong kerpang na maru ku jong ublay na padeng ki breu baro u prophet uba kraw tam philaban ong baude u Elijah ubale iki kamba bakraw baru ba ai ki jikai baru bom septing wat yusim ahab ro ula penrem patba yusim ahab bat ya kamahdai Jezebel namar bakila kini ya ka briso wan ka jong nabot bat namar ki jingban ben ki jong ki ya ki baduk ki besitom Elijah ula yathu lupa bakanja laisnem kanem sniu kum ka jing pensitom ublay namar ka jingle sniu ka jong ahab bat ki brio nong Israel hagatu kapor bat kala ja kum balay thu mau bakilawan ja kita ki snem ki basniu bomshim hap slap hagri Israel ulale shibun ki kamba bat ulama shibun ki kamba aga jing im jong o hakapor jong adem sniu bomdon umsho kilawan besar di tengap ya o hangta harut kawa keret bat nangta ndam don jing bamsho hangta kawai kariu kan thai nong sarephat kabala besar ya o u Elijah lele ka kamba ha kaba utau kau utau purau ubala teliat no kau ha kata ka sang simlut bat ka phniang ha uklong ru kam simlut lingba kita gisnem chong ganem sneu u Elijah la don ka bor wat ban penimpat ya ubah layap ru nang tang ye tiblut baro ya ka jingjob bakrau ka jong u Elijah halor ublay bal bar halor ka blay ashera sauspa sanpau ki prophet jong blay bal sauspa sanpau ki prophet jong blay bal sauspa ki prophet jong blay ashera kila yang banile persha ya u ahab ubayeng marway halor jong ulum karmel bat kila don ke jia tenju bor ublay ubasngap e jing duai jong kita ki baduai utau de ublay ki prophet jong bal ki prophet jong ashera kila duai kila ya yasat kile linyar lempat hendrai ta ki blai jong ki kim jubab kile ot eladi de gitariru hendrai ta ki blai jong ki kim shim jubab kat bau Elijah pat shisen kerpat aga jing duai ka ding kalawan hap na beneng bat kala bamdu e ga jing kenya halor ka duan om tang e ga jing kenya halor ka duan kala penreng kyang ru ya kata ka ka bala the halor ka duan bat e kata ka kharai ka badon saudong kata ka duan kat kini ki kam ki bakrau ki jong Elijah Henry, uniuju Elijah ula kelak hauput nda thwet ban peniap ka Jezebel ka mahadei jong ahab haka jakabo un yeng banile persha ekaru Henry habakala berngem bersit bat kala pha ki sipai ki swar ban be ban thwet ye ula phet yap shaber shaba shadu rish yap bar ula shong atrai jong ding ratam bar upan bau blay un shimno e gajing im jong Wa ngamla su atrai ban syakriya me ngamla su bat ima kani ka perthai shimno yaka ching im jonga bar ka kitab iwei im kalenong ka bakat kendai
ki dekat iwe hidup kat pra ki nong tho commentary ki start Bible ki juong kani ka de ka jing no man sim ka jong Elijah bat ka jing pen khia ka jong blay o kani ka de ka depression ka bau Elijah lamat bat ka jing pen khia ka jong blay o pitem na em wat ki shakri ki jong blay ru kila ban ngat ha ka depression lani ka jing no yan ka man sim pan ban ublay udon ka bor bat ula ban khlepat bon ki breu ki perkhat bagi pastor ki teman besan ki keme balang kimla bandon ka jing no yan man sim kinumla bandon ka jing hiar man sim henry kin chu biang bet na dong shadong ha ga jing em jong ki ka yeng ga sem ki khon ki ti ki jong ki kin chu biang bet na dong shadong kat kum ki statistik sakari Amerika ngam tip ndon statistik sakari India henry kat kum ki statistik sakari Amerika ki ong lajan shibenta na kabalai jong ki pastor hari Amerika ki yo depression hateng om dei barabor rei hateng shibenta na kabalai jong ki pastor ki yo yaka depression bat kumba shipawa nagi batrei kambalang ki phla yaka jingban khia jong ka kam bat ka jing sngo tolot men sem ki temen besan ki court committee balang ki elders ki deacons bat ki deaconesses bat ki wei kit kambalang shipawa na ki phla ba ki don ka jingno yan ka man sim bat don ki badon ka depression bat ki badai bandi dawai ru kat nungut na pedeng jungi hang ni ki basngau ya hap ban kubur bat ki tegi statistics piong ki te tikilong sari Amerika pastor mangi shani tingi bit ngi biang nadong sadong rekam long kumta para bangit beet ki breu ki ba phone hapadeng gani ka lockdown para padeng gani jing pang khlam ki para bangai ki ba kwa jing duai ba jing selok ki ba bon kini ki ba trai kam counselor ki atho ba ha kini ki banai chong nu snam arajar arpuai ki don shibon ki ba mat e jing no man sim ya ka jing sngo do bor bat ki don ru ki bala dei ban let che jing sumar bat bandi digi dawai ru digi antidepressives ngaya ladi nga song thu e jing ban khia ha kini khendiat banai jong kini ka snam arajar arpuai ngam pajudon ke jing sngo no man sim ke jing sngo hiar man sim menta sau pu prateli ki snem ke jing em jonga ke ni ka perthai ki be itho enga ki ong pastor ba su rumun berkhe ba kamen ba i biang na dong sadong khila banong bo song shit ru na ka por re ha ke ni ka snem nga song thu e ke jing ban khia om ke jing pang jing shitom yaladi ka bangalamat ka ba ubleu lapan khia bat ki jing kendu ahiye nga sem henry ki jing pang jing shitom hapadeng ki para bangai chongga balang ka jangi temen besan court committee balang ki bade belet ka jing sumar ki para bangai ba et ki ba bon ki ba pang shitom menta aingo bon ki leyok khia ki badon hapadeng ka jing shitom kat hadu ba ki lakhlat no ru ya ka bangila dei ban let ban pendep ya ka jing let on tap habai pi pet yangi ki pastor ki temen besan PUE yangi ba ngi pendap ya ka niam ka rukom kumba ka deban long ka jing pen ya tho shong kurim ka jing let on tap ka jing pen baptist ki jing seng yeng pi trai kam khata e ka do no jongi habangi rung ha ki yeng ki ba pat do no namar ka jing khlat ki ba yeng ba sem habangi rung ha ka yeng ba don ka jing pang jing shitom bat ba ngi deban duai na ka benta jongki kham tam la da ka de ka long yeng ka ba duk ka ba kerdu ka bom don la jing arab Hoat ngia persang banwat jing Arab bat nagaliang joka barang ru ngi kener rekat nongin la ban ai kini barok ki kta te ka mensim bat hateng sngodo bor sngodo mensim ngai thu e jing shem ga jonga ha ge jing bon kam jong kini ki ar lai banai nga sngo teng yala de kum u Elijah hangta hatrai jong ding ratam hangta habir shaba Henry kawai ka basultanat pat sapang ublay jangi kalong bo shim e yaw ni Elijah hapadeng ka jing no man sim hapadeng ka jing no yan ka man sim ublay ulawan ban shem bat u lingbao angel bat ling ba ka jing besa na ukpu bat na ka uniu Elijah thia hatrai jaw ding ratam u uniu ding ratam ka Bible pareng ka King James version ka ong udeu u juniper tree ka Bible pareng ka New International version ka ong bau deu broom tree udeu ding u bom da he
uding uba ka kisla na ka jingshit jong sngi baru Elijah uthia atrai jong uding ratam baru Elijah hang tau duai wang atrai shim no ke jingem ke jonga namar ba ngala that ngala yang banile persha yakini ki prophet jong blay bal blay ashera bat ngala job ndre menta kani ke Jezebel kawan ban be thong yanga ngamla syuk ko trai ngamla syuk banile persha hateng-hateng mapiru para bangit bait kila bandon ki por ba pi ngala persangte dalaka bor baro daga mensim baro ban le e kani ka benta ka jonga ringam ngola te ngasngu do bor ngasngu do mensim bat kawan ka jingkhia ka jingmut ulo ubadum uka bat ka mensim ka sngu tolat ka song swai bangim sola shu wat bat kish ka ying ka jong blairu bangila sngu shisha bangila jengai na ublai hatu don apeng jongi ki ba don kum kata ka jingshem jingkendo hagani ka snem arjar arpuai ka snem jong shibon ki jing ki bangi ngi kendo Andrei para bangit be ngisngo kemen ba pilawan hagani ka por haga yeng jong blai namar bangi nget bau blai udon ban kren epi ban kta epi ban ai bor thamai epi na ka khubor ka khtienu blai bat no kpu bat na ka khuriru u Elijah ule shem bar angel jong trai u Elijah ule shem ke jing kta ka jong tau angel ha ka met ke jong u bat ula kelalong u jing thau ubat mai ula kup da ka bor ka bat mai bau nang syakri ya ka kam ka jong blai kat bau dang thia ang tau Elijah wano angel jong trai bat ula kta yo u bat ula kenyu yo u bat ula ong ke jot ko Elijah ke jot melat hat kalenti ka bajrong wan ban bam jing bam kendiat kai kata kalenti jong Elijah kalenti jong Elijah kadai sha ulum Horeb lani ulum Sinai ulum hakabau Moses ulay Shem bat ublay ulum hakabau blay ulai yau Moses sikis hukum ulum hakabau blay ulay te jutang bat kikun Israel baru Elijah ong ngalat hat palat nganlet cakatan rai joga jinget nganlet cakatamay nakabangilayo e kani ka jinget jangi bat kum tau Elijah udana kalenti ya syata shaulum Horeb ulum jong ublay badai hapdeng ka jingya lenti jong o bolas ngo tolat ngo swai mangiru ka jingya pilgrim jangi hakani ka perthai kini ginyau pau prapos nem bau bleu ibit ban bu ingi hakani ka perthai haga jingya pilgrim ka jangi hateng ngo tolat ni ngo swai ngan ong epi kani ka yeng ka jong ublay kadai ka yeng hatrai jong ding ratam hatrai jong nu ding juniper hakabangini Shem bar utrai hakabau angel jong trai un kta ingi barhabo la kta yo Elijah ula kersiu yo ula ong tokhe to bam namar ba kalenti kalong ka bajrong unda khiu Elijah yo yo tau kpu bala shet alor ki renga ki barhem bat shiklong ko hang ta ba undi ula kener la ka jong ka khti ban bam yo kpu bat bandi ya kata ka klong bandi ya ka hu klong baru la yo bor thamai ula sngau thu bakani kamdei ka jingbam ka batangkum ka waipat ka jat jingbam hagani ka perthai bat nangta ula let biang banthia regani ka jingthia ka baar ka jong u kamdei shu ka jingthia jong ka jingling a pisa ka jingthia jong ka jingkhuslai ka babu na preng jong phithia khuslai te phikhuslai nam tagi khon ki kti phikhuslai na ka banta ka lawai jong ki phikhuslai shapang ka jingtip sngi jong ki philang a phipisa pipai syakadiang syakamon pikuslai pangga kam gejing trai namar baladu ka bela ka sngi namar bah kata tarikan kut kata ka yeng ka bapishna bat pidiban wat bela syakawai pat ka jaka namar ka yau kam yat bah bat pikuslai kumnungan siu ia ka baidukan namar ba ka snem thamai kalawan bat pimpat la ban pendap ia ka jing siu bai wai yeng kita barok bangakren ngamdei bang syukran tang bang mudur ngakren nagi jing thu chongki para bangai bait habangi rung shiki ye gi sem gi jongki ka don ka jing khuslai ka don ka jingling a ka jing thia jong Elijah ka banungkong kalau ka jing thia jong ka jing khuslai ka jing thia jong Elijah ka ba arsin kalau ka jing thia jong ka jing jai bat ka jing suk mensim namar baula dep ban bam yo kpu bat uladi nau tau klong bat ki start Bible
ki ong bakani kadai kata ka proto Lord's Supper. Proto Lord's Supper. Kabamut ka kabawan haswa jong ka jing kawai utrai. Kampat day ka jing kawai utrai na maru Jisu umpat yap halor ka ding na Kalbari. Bat empat don kanu ka dak jong ka jing yap li ka jong u. Henry ka day ka kabalong ka serngio ka bakadaw lupa lani ka ba syak lupa sya ka ni ka jing kawai utrai. Ka proto Lord's Supper kabamut ka jing kmi lanti ya ka jing wan jong ka jing kawai utrai. Bat utia ka ni ka jing tia ka ba ar ka ba ja thaj bat ka ba jem jai ka man sim. Bat sashi sienu kursiu angel bat ndau uniu Elijah ula ke ula bam yo ta u kpu bala pen kre ula di na kata ka klong bat ula yo bor thamai ula yo bor ka met jong ula yo bor ka jing mut jong ula yo bor ka man sim jong bat ula ngau si shai la di ku mu jing tau bat thamai bat ha ka bor jong kata ka jing bam ula let sau po sngi bat sau po met klem bam klem di shata shaulum horeb bani shem bat utrai bat ula yo bor na utrai hangta kamde ke jingbam kum kiwei pat kijat jingbam kibashet na gani ka perthai kade ke jingbam beneng kade ke jing besa ka jong blai ling ba tau angel kabangi don ban besa he pia kani ka por ko para bangit beit kamde ke jingbam ka bami nagi so jong ka kendau ka mariang henry kade ke jingbam ka bana beneng hi hot ukpu bat ka khuri lashna la penmi naki ki bami hi nagi so nagi jinmi jong gani ka kendau henry habangila duai pen gentang bat habangila bam bat ngila di daga jinget kilong ka jing besar ka baken jaman se mengi kilong ka mana ka bana beneng ka balong ka jing besar gi dok nuot ki jongi namar ka tanga khot epi ko ki para Elijah wan shagami ke jong trai ko ki para Elijah hatrai jong ding ratam wan ban shim benta naga jing pen kre lapim yo iru ki angel ki don rengkat bat ngi kilong maki ki basakhi bat ki basenrani ngi bat bangi bagi pendap ya gani ka benta ka bakentang ngi sungo thu ba mdai tang ka ka ba ka balong tang ka jing pendap ya garukom henry kalong ka ka ba ka ban sam ya ka jing bam mensim ka jing bam na beneng ya phi ki para riu kod ba e kaddo ublei ulapan syayu Elijah pat ba umdai ban sungo no mensim namar umdai tang mau marway uba long hakaliang ka jong utrai henry ki don shibun ki wei patru ki ba don hakaliang jong utrai u Elijah wong ngadon tang marwei ko trai kan rat uba shakriya me ngadon tang marwei uba trei ya ka kam ka jong me barok kila no ya ka kam barok kila lendet no ya me kumno ngan yalap hau pat lang u jong me upat lang Israel pi kala don ka revival bakraw hangta halor jong lom Karmel ka revival hak bagi kun Israel kilap hai shu blai manu ban hikai ki manu ban duai nam ta jong ki manu ban sharai lor jong ki Elijah wong amla marwai ngamla tangamla marwai ubon upat ba ngimdon ki dong sharai ngila duna shikat dei blai Ukraine u hangta halor jong lom horeb wong ko Elijah me bakla ko Elijah memdon tang marway ngalapen kerpang ngalapen sa halade nyeu hajar ngud ha Israel ki baki kho siu kim shim la dem ha ubal bat ki shintur ki jong ki kim shim la bam ya ka do jong u komodi ka do jong tau blaibal ko Elijah ki dang don pleng sa nyeu hajar ngud ha Israel ki balong ki shakri ki jonga ki bane trailem bat me wat sngo thaj wat sngo do bor do mensim bat kani kala ai bor kala ai mensim Elijah ulalet phai biang naulum horeb syakari Israel bat ulah sedang biang ngamut bat ulah beteng biang ke ministry jong u ban yalap hagi tagi pat Israel ki bala kala ka bamut ki bala yo revival ulalong unong yalam jong ki nyawa jar ngut ki syakri ki jong blai hateng ke jing tre kambalang ka long ka basngau kenja ka basngau marwai haba ngietre ka kam bat kiduna ki banwan ban yarap ban kirsani ngi habadon ki kam kum ong no kato jing pen khoi lum jing tep habaduna hangto habadon ki kam hapo yeng mane bade bani pen khoi ki social work habaya duna hangto ki baya tre yang to ki samla ki la ban so do bor do mensim habangi shong haki jing seng mit po ya habangi de ban penia nang ne bangi i baduna teng iso do bor do mensim daya bun pat kum ne ani sngo sngan sngo yo mensim mangi kinong sharai ru rehateng habaduna
ngau du bor habangi de ban pet ya ka kam marway syai marway sa marway ngau du bor du man sim Andre hakum kata ka por bleu kreningi baru ai boringi banginang yai beteng ya ka kam kat kum ka jingken statistics kaniru nari Amerika kam dei gari India dan ringa try ka doni ka jing sriem kiong kata ka prapo arpo percent statistics ka prapo arpo percent statistics hakaba arpo percent na gibreu kitre ya ki prapo percent ki kam chong ka balang kata kalong sa katay gari sep ni ngamtip kumno kalong hangni tingi khambun kia trei kia no kia senrop kia benrap kia rop lang haka jing penya ya ki kam chong ka balang dan re hateng ka kam ka kia bat ki nong trei ki kendiat bar hakum ta ngau do bor ngau do mansim en ring inget bo blai unnang sei ki sakri ki jong u blai unnang sei ye ki ban kit ki ban ba ye ka senduk jong ka jutang jong ka jing sakri u blai bat ngiwan na kani ka janmet ngiwan kum ki nong sarai ban shimenta na kami ka jong trai bangin nang yo bor mangiru pitip na ndai tang mangi ki ba besaya pi na kani kami mangiru ngiwan ban yo jing besa naman ngitip ndang ila yo benta na kami ka jong trai utrai hiu la pen ku boringi bat ula pen la ingi bangin syakri khamba ya u ngilong kinong sam ngimde kinong besa unong besa u trai jeng Jesus Christ ngilong kinong sam na kami ke jong o namar kata lada don manu kiba ngau do bor ngau do mansim ngakot epi ban wan daga jinget wan ban shimtanu kupu ban daga kuri pinia shem om ka jingbam kaba nakani ka perthai langi la penmi yakani ki so jong ka perthai repin shem ke jingbam kabawan na beneng kabalong ka met ukris bala pen ken na ka benta jongi ka snam ukris kabola pen mi na ka benta jongi halor ka ding pnak albari bar hateng ba pisngau tlot pisngau swai pisngau don marwe ka jing shakri ka kam ka jong blei le se hayeng piong marwe nga pelong jing duai ki khon ke miawan ukpau wan len ukpau ang marwe nga pelong jing duai men step and mate kimiawan lang bani sno lang hateng sngo do bo do men semte ringa ong ye phi shimbenta na kami chong trai kani ka long ka jing besaya phi bat kumbo la shem u Elijah hang taulum horeb phiru phin shem ye ki nong kershan ki nong yarap ki nong ai bor ki nong ai men sem phi to blem kur khu yengi ling ba kani ka khubor na ka tien ka ba khoi ki jong u bat na ka nuksa ka jong Elijah na ka benta ka buram ka jong blai amen. Ngini betengi ke jing syakri ke jing yo blai de ke jing ruai ke basispa khandai punyo bat ndaladep kani ke jing ruai ngakerpat banginum syong kat bangidang yeng ngin yo ban yeshim benta hakani ke jing pla ke jingit ki apostol bar hadin kataruk ngin ompat syong ndrai kat bangidang yeng ngin yo ban duai pengetang yo kupu bat ye ke khuri bandang iladep ban duai pengetang yo kupu bat ye ke khuri nang tapin sa syong bat ngin sayo ban pendapat ya ka jing sam na kamit ka jong trai ka jing khawai dap da jing suk hang ne wan sngo bha ban bam hang ne pinyo ma jing e jing suk ka badakas nam baro wan alilang shong pi hang ne to bam lang ka jing ruai ka basispa kandai punyo bat kat binginang ruai nga kerpa di kitemen basanjong iru bakin weng no ya ka jing tap jong kamit Jing kawai dap da jing suk hang ne wan so bam ban bam hang ne pin yo ma jing e jing so ka ba dap das na baro lelang shong pi hang ne to bam lang hang ne pin yo ibadang me om bat snam kawa bakra na ki jing on
kalbarika lamika wabasa kan sai le pom jong pi khoi ka don nut bat kak ti in your day rosing shaping pain your balm up clem wide ai ba ben song bado no chong pina utrai ken song ro lam bat u jeu nom pen ya ka wai ro ka jingpla ka jinget ki apostol ka bangini ong lang nganget hau blay ukpa badon bor baro unong thau ka beneng bat ka kindo bat hau Jesus Christ ukon batang marway jong utrai jong ubalapun dau mensim bakhoj ubalakha nakamari thai sati ubalasha shitom hau Pontius Pilat la sa narpna ya ulayap bat la tep ya ula hyar shaki rewyap ula mi pat na kibayap hakasngi kabalai ula kiyo shabneng bat ula shong hakakti kamon ublay ukpa badon bor baro nangta unwan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakhoj kabalang bakhoj shitelup kaperthai ka jing ya selok kiriu khoj ka jing map ya kipop ka jing mi pat jong kamet bat ka jing im pamjukut tungin ya duai au blay bok pa jong i bahabneng ngiai ngo eme bahadin bengilaraki ka Christmas ka jingkha ka jong utrai Jesus Christ shakane ka perthai arajar snem menshua ngiyo menta pat ban rakhe ya ka sakramen ka jingkhwa utrai ha ka bangikan ma bau new khunlum Jesus ubala kha shakane ka perthai ubala im ka jing im ka batlem ka bakhlem jing tho bria ula yap halor ka ding phna kalbari namar ki pop ki jangi ban ngi wan na ka benta ka ni ka jing seng bat na ka benta ka ni ka jing khawai ban shim benta bat ban yo benta na ka jing yap ka jong ka met ka jong Jesus Christ ha ka bola kit ula ba ki pop ki jangi ka snam ka jong Jesus Christ ka basat par ye ki jing palat bat ki rengkang ki jangi i duai ko trai ba meni alamingi menin ngi don Bethlehem i alamingi mentagasngi bangin poi sha Calvary bangin i ka jing sha shitam ka jong Jesus namar ki pop ki jangi ban ngi da duai ro bangin pediang naduk ka mensim naduk ka dok not ia kini ki jing bam ki balong kupu bat ka khuri ni duai kini ka por men pen ka tang yu kupu bat ka khuri bala ki long ki so ki jing mi jong kini ka kendau re haba me melapan ka tang ki kotrai kin long ka jing bam men sim na ka benta jongi ha kini ka jing ya pilgrim ka jongi ni don menta trai jong ding ratam ni long kom ki Elijah ki bawat ka jing bam ka bana beneng ban ngi kerpat men besai ngi na beneng men ker khuru ikinong sharai ki bade ban sam bangin so tho ka jingkan tang jo kupu bat ka khuri habangi ya nakawai ka ben shakawai ka ben chong ki para bangit be e ki jangi to kur khu yu pastor be ban pendap bari ki temen basan ki be ban yarap sam nakami ka bakan tang ka chong me ker khu ngi lang barok ki bani shim benta nakami ka bakan tang utrai ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong utrai bar unong penem jing Jesus Christ amen so baban chong kaktian ke jong blay ka ongkum ne na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng ruapi bau jisu bau trai hakata kamiet hakabala dino yu ula shim yu kupu bar habau lala ngo ula kedia
baru la ong to shimpi to bam uni ulong ka met jonga ya ka bala pen khen na ka benta jong pi to le ekane ya ka ban kan mau yanga pada kini ka por mangaru ku musyakri barit ujong blai ngashiminu ku daga jing so tho bau yeng sakhi ya ka met ka jong Jesus Christ ka bala pen khen namar ki pop ki jonga ban nga pendep ya ka ni ka benta ka bakantang daga jing so tho bangalong nong pop bakrau ban nga don kam ban yo benta nakamet ke jong try Jisu to bleu nyarap nga habang nga pendep ya ka ni ka benta ka bakantang Jisu ong kani kalong ka met ke jonga ka bala pen khen na ka benta jong phi to le phi kani ban kan ma yanga Jisu ong kani kalong ka met ke jonga kala pen khen na ka benta jong phi kumjo ru ya ka khuri hadien ka babam jamit udaong kani ka khuri kalong ka jutang ka bathamai ka badaka snam ka jonga ya kani to le phi katno sin ru ba phidi eka ban kan mau yanga par hakani ka por mangaru ku musyakri baret ujong blai ngashimi kani ka khuri daga jing so tho bangalong unong pop bakrau ban ngadon kam ka jing sat ka badaka snam ka jong Jisu ya ka bakani ka khuri ka yeng sakhi to blai unyarap yanga habanga pendap ya kani ka benta ka bakentang Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang bathamai ka badaka snam ka jonga tole ekani ban kan mau yanga Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang bathamai ka badaka snam ka jonga tole ekani ban kan mau yanga namarkat no kat no senru ba phia bam yu kupu bat phia di ya kani ka khuri pipen pa ka jing yap utrai tat anda onwan bleng ker khu yangi ya bengin shim bentana ka mi ka jong trai
kan long ka jing pen khia ye ki met ba ki men sim ki jongi hakani ka por ku majulong ka ruko maka balang ka jongi ngin sam shwai kini ki badana ka platform bar hadin kata ngin sasam ya ki weipat ngi khot subhai phi ki pararu khot baro ba phin yeshim menta na ga mi ke jong trai ba shen ngin sa sami phi na ga mi ke jong trai baro ki balong ki ru khot jong balang la ka nu ko balang ru phila ba yeshim menta kani kam de ka mi jong balang presbyterian mauro kani ka de ka mi ke jong trai ba baro ki balang ru khot phi long la loi ban shim menta la da don ki badang don ka suspension la ni ki bampat long ru khot nga kerpat ba pin sngo ba ban apshwa ya ka por ko ba biang ba pin sayo ban ya shim benta na ka mi ke jong trai ki pararu khot baro ngila sam yuk pu ba de ka khuri
Bat nginget babarok kila yok benta. Ndrei la deja bengila kum ya lat yano yanoro haga jing sam yuk puri lani ke haga jing sam yuk pu lani ke kuri lani baro ar ngakerpat ba pinum soi ndrei pin soba ban pini dak na kabara la jong khti. Baro ngila yok benta na kami ke jong try ngi aingu yo blay. Teka ni kapor kerpat kita men basanjungi bikin yarap ban tap noi kami ngin kerpat bikin soba ban yeyeng lang bengini shimeta haka jing dua try hadin kita kerpat kita men basanjungi bikin sengau bah ban sa tap noi kami ke jong try tu ngin yang lang baro ko kpa jangi ubah beneng to long bakhoi ke kerteng ke jong me to wan ke hima ke jong me to long komon ke jong me ha ka khando ku ba beneng to ari imenta ke chimbam changi kabala ka sngi to ma bringi ke rengkang ke jangi ku mangir ngi ma bi ke bale sni ngi to wat elam ngi se jupan shoiru ris mar ngi ne besniu na be jong me long ka hima ko bor wat ka buram ru ala kerta amen so baban shong ngiai ngo yublei uba ladon rekat bat ngi ha keni ke jing sam nagamit ke jong utrai ublei unkur khui ngi lang baro te keni ke porpat ngi yo sngau no iki jingpen bana na kabalang bat hadin kata kerpa dik asyas bakin nang penkre bat bikin soba mensawanra ya ki jing ai ngo hang ne khmat bat ngakerpa ya itemen besanjungi itemen besan Dr. O lamare in sngau ba ban pen gantangi ki jing ai ngo kini kilong di jipumna jo kebalang ngi penpau ke jing sungu bat jing khublei ya ki khun samla kebalang ki bla pendap ya ka thermal scanning sanitize patho kerteng ya ka jing seng jo kebalang nu 9 December bla kut no ta ka sngi utrai tu blei no kur khu pi ya ka jing shakri ka ba kodor ka ba pi ai na kapor shakapor kini pat kilong ki kerteng jo ki samla kabakabalang kelabu hau benai Januari arja arfuar kata naru sitrik Januari arja arfuar hadu laipau Januari arja arfuar kita kilong Mr. March Bonson ling dok nong pure Mr. Ban Kupar Walang Mr. Orlando ling dok nong pure Miss Riu Bashisha ling dok Miss Karin nong room bat Miss Yadarika Pertu hadin belawai kedika jiaseng kandon ke general meeting kiriu dukot lakerpan tangnya kiriu dukot ke balang presbyterian moro bandon hakani ke general meeting ngile kerpat ru barok kiriu dukot ke balang ki badon hakani ke jingeseng bansa shipor bat bansyong hakani ke general meeting kiriu dukot sngubha ban burom ya kani ke jikerpat jong ke balang ka jiseng samla hakaporsan baje kanio ke jing iseng ka bakham kerpang ka Thanksgiving service nongilam Mr. B. Wardry chairman ke jiseng samla balang presbyterian moro nongilam jingrai Mr. Henry Wardry organist Mr. Balmi ling dot nongpur pulis dang bat duai Mr. Iban Telang Lingkhoi lum jing aingu inyo ka kwaya na ka jiseng samla balang presbyterian moro bat inongkren hakni jingseng ilong I Mr. Balbanat Kharkongor
Ki program hak ni katayo banwan kilong kumni hak sengi balang hak arkhundai trik u December aja arhuai inyo ke jeseng mit balang hak kapor ndrishting kani kanong ka jeseng mit balang ka bakhado jong kani ka snam inyo ke subject ka baong ka jingkemen habneng haba uwei unong pop ukala ka bamut ya ka ba la pensionong rem kat kong gospel Lucas kalong bakhatsan ka khot ka bahinyo ya ka bla phya na subject pedeng ka jingkhot sha ka jingkala ka bamut inong kren ilong Mr. T. Shabong nong please dang bat duai Mrs. Evenica Lingdo nong pure haka singi thot ding kata haka life trick December arja arhuai ka jeseng samla lingba ka social and education committee kan penlong ya ka New Year's special program haka por prabaji menmit ka program jangka kalong kumni hakapor kani ke jeseng kan hak benta ba support jo ke yeng meni ka benta ka banikong inyo nongelam chairman ka social and education committee nongelam jingrai Mr. Mach Bonson Lingdo nong pure police dang bat duai Mr. Bhagupar Kharbuki bat inyo ka jikpna bat jing duai jing aingo ka benta ka baar inyo I compare Mr. Dabolang nongkendri inyo ka special item ni office bearers jong ka jeseng samla balang Presbyterian Mauro musical instrument Mr. Rodian Kharsano short skit Mr. Meban Riki Walang bat Miss Fefi Grisha Kharbuki inyo ka musical drama na Mr. Bajuman Sangma bat Miss Mebakol Pobri inyo ka group song na ka jeseng thai tang sikentin na Mrs. H Dekhar inyo ka short skit na Mr. Ricky S Khonglam bat Miss Warahun Kharsano ka groups inyo ka moral jokes na Miss Fabrica Lindot Nong Pure bat Reverend Lindans Im inyo ka jing penwai bat ka jing di shalang hakapor khatwei shiteng senya ka balang kat pelong ya ka jing device snam thamai hakani ka singsa jan kata hak sitrik u January aja arfuar ka balong ru ka New Year service hak inyo ka program hakapor khatwei beji men step ka program jangka kalong kumni nongelam demamsan PS Karnayor nongelam jingrai Mr. B Wardri organist Mr. Balmiling dot nongpure nong please dang bat duai Mr. W D Sangkli inyo ka jingrai kerpang na ka kwaya ka jeseng samna nginyo ban lum jing aingo nong duai jing u temsan Iwan Swet bai nong kren ilong I pastor jang kabalang Reverend Lindans Im hakapor nri shiteng jan mit nginyo ka jing jeseng duai mit sisa jan nong please dang bat duai Mrs. Darihun Walang kamat jing duai kalong ka jingelam ublei ha usnem thamai hakani ka sing utrai ka manwan kata ka Artrik January ajar fuar inong kren ilong Reverend Dr. S. Hayong. Kani pat kelong kajing petip ka bangilayo na u secretary ka balang Presbyterian Maulai ka pentip no ya kajing klat no I temesan Dr. B.R. Kharluki haka janmit jong ka arpsantrik u December arhajar huwei ka balang klapen bet bani on tap dan burom yang nusyaki jog try kan long haka arpnyau terik December arjar huwei haka por khat arbaje mensingi ya ka funeral service haying bat shibaje mensingi ha ying mani jong ka balang Presbyterian Maulai Dongin duai go kpa jungi bahabneng yai ngui meko kenrat nama melong utrai kimet kemelsim bijongi melong utrai kli jongka balang utrai kli jongka kam tam ngai ngui meko kenrat melong utrai utenrai kijingker ku barok Kibadon hagab neng syajrong hakendau syatbian ko trai babha
kei barok jing pelong ke sang ti blei joma ngai ngui me ko kan rat mala ai ngiu khun jama blei daga jing i ba kamamayan blei joma ban panim ya ke perthai ko trai ban pelai ngi nag jing e jing jen jar jing pang jing sidom ba ke jing kapop ka bang kan rei ke perthai ngai ngui me ko kan rat nama ke ne kinyam ke kom ro mam la bu ko trai ha ka balang mengin pendep ko trai mengin kan mawa blei ya ke jing sha sidom ke jong ma halor lum kalbari man yap ya pli ko trai na ka banda ban pen im ngi ki bro ke bajot ki baram atrai babha ngai ngui ma trai ma ke baro ke me alam ngi no do bastang hado na ka por ko trai ilio mat ya jing don ka jama blai ilio diang ko trai ke jing ker khu blai jome ko trai habang ilio ban sim banda na ka mi ke bakantang ke jome isne ya trai babha ngi nang san na trai nginang roi ko trai ke jing long man sim nginang skam ke tun rai jing long riu blai ban shakri me ko trai ban nang teng a trai ya ke ne jing ya lenti program jing ya sla ke ne ka perthai a trai nong panim lam ka por ru ngi jan je me ko trai ha ke ne ka wai pat ke banta ke jing shakri ko trai galong leng ba ke jing ai ngu a ko trai ba ba galong ka hukum jama blai mel hukum ko kan rat wan ra ka wei na ka shifau shka ying ga bakan tang jama blai mangi ko trai kum ke shakri ke barit ki jama mangi ko kan rat kum ke shakri ke bala jit jama ko trai ngiwan hajan jama ko trai rengkat bagi jing ai ngu a ko trai ba ba ngi dua ngi kerpat isna ya blai man pengker khu pen kentang ngi ko nong prembij basai shai ka balang ka pendon kami ki ko trai Galong naga bantaban penyar ke himaba Emmanuel jema slag naga perthai Galong ban pen krau ko traya kerteng jema blai be embat badon bor Galong ken ko traya babha ban penim ke man sim ke bakodor bade naga perthai ko traya ke bakan riang mutlab ablai snei namar kata ko traya ngi lang barok bedon naga por nong bremi hi kai ngi ko kenran abangi aish ka kam jema blai ngin ai kham ta mi donut ke man sim ke jing mot jing perkhat ko trai ngin ai ya kalong ren yang jing ablai ya ka ban shakri ban sakhi ma trai ban pla ya ka teng jong ma hanom ngi don na nom ne bin isnai na kata ko trai ki kam ki jing tre jing lang baro ker khu ko trai nang man ker hai nang roi ker hai nang ba ki kam ba jing tre ki bangi tre ablai ker khu nong pnem bin iki wai pat ki khon jang ka balang atrai ki parbangai ye bam pat yo ka kam ka jam ki bam don ka kam ki jing trai ke ba bet ke ba byang ko trai ba ba in wise nei ko kan rat man yalam me ki ko ta ban pli kalat kalanti ko trai ba ka ya ka ba dang hon jame ko trai ma ki ru ka ta ken yo la ki jong ki kam ki jing trai a trai ba ban long ka jing khu ko trai ki ha ka trai chim jong ki man la ka sngi gan long ka jing khu ru ko trai ka balang ha ka ba mi be snei ban bu ki anong em bi isnei ko kan rat ban pdiang yang ko mangi long trai ba ba la man ka por ger khu ka ban ta ban sa ngi mu ti ki blai jome ma ba trai ki pop na me ki ngi pan mangi dem teng jisu nang pnem bi amen. Ngi penpau ke jing songo ye ki ashers ki baladon benta ha ke jing lum ki jing aingo bari temen besan Dr. O lamare ha ke jing pen kentai ke jing aingo kumjo temen besan e one sweat assistant secretary ke balang i bala bu bait bu renti ki kam bari bala airu ke jing pen bena ubleu nang kur khu ke jing shakri ke jong phi ngi penpau ke jing songo i organist bari nongelam jing ruai Mr. Balmi Lingdok nong pure Mr. S Matlang lembat kini ki samla ki bapet ya ka kamera ki ban sapni po YouTube kumju ru ikitu ki bayarap ha ki jing thau temperature ang the khmat bat ban thok kerteng bari baro hi ki bayadon benta ha ki jing pen bit pen biang naga benta kani ki jing seng tu ubleu nang kurkhu kerhai ye phi kedon kui ki jing pen bena lalap kui ka yet khmat naga jaka ka ba shong tip di ki jongno tela da jaba don mano bakum e ting kerpat pin so ban sawan hadin
balawai ke GSing banshim nang ni na I temen besan Assistant Secretary jong kabalang. Shua ban penwai kedon kini kajing pen mau baka komiti jong ki reu dekot kabalang kin soba bansa ngamut banong ke komiti jong ki reu dekot kabalang kan long hadin balawai kini ke GSing ni kerpat ki reu dekot jong kabalang Presbyterian Mauro kin soba bansa kiba amdei ki reu dekot jong kabalang Presbyterian Mauro da kaba buram ni kerpat ban pen mau ipi baka ni kalong kerpang nakabenta tang ki reu dekot jong ni kabalang ublei tu unker kuingi nakabenta ki baro ki bangila pendep ini ah penwaino ya ke GSing ke jengi da kene ke jingruai ke basan spa lai puwei bar hadin kene ke jingruai nga kerpat yai teman besan jengi teman besan Dr. Kiki Marbeniang ba in sngo bhaban sapelat yengi da ke jingker khu penwai ke jingruai ke basan spa lai puwei
wan Aisha yeng o kopa o dam da jing I am. Ngai ngu e me atrai nakabenta ki e ke baro ki bangayo hakane ka no fais ngi kam tam hakane ka kenta ka ba kentang tam banyo bani simbenta nakami ka ba kentang ka jong me hakabawai no atrai to da pelai no ingi di jingkar ku ki ba kesai tam ki jong me but the ai ba ka jing e ba ka jong blai bo pa ka jing ai ka ba biang ka jong Jesus Christ bo ku lamba Jesus lok ba tiang ba pensai bor ka jong mun sim ba ku ba kini ki long lam rangkat ba ngi kum juru ba ki rung ai ki ba na ka ne ka ri ba satlak ka pertai nadu menta bad halakarta amen.